Kumle pelok kumnu pilong baro te finally pelok ngalawan biang hakane ke channel jonga ha kis ngi baladep kana ke channel jonga kala sha demonetize namar ba don ko ke daw dengan itu ipi kata ke daw bele kana ke channel jonga kala demonetize mo den te kebeneng kong aku aban kerpat ipi pelok siapa support lem kana ke channel jonga la kham slim ko por nga clip upload shu ik video kana ke channel jonga namar ba kala sha demonetize mo te menta ngala I ka ne ke channel jonga kala jan long no te ngala sedang men upload video nang nes kemana ke channel nga la de berkat ba nanes kemat dengan upload ki video ki knowledgeable video nanes kemat dengan persang ban snai ki video ki ba ajing mento yepi kumnu ban kamai bisa online kemun bun ki different ki linti ban kamai bisa online kun ban edit video kun ban upload video kumnu ban grow YouTube tak ka bengin le ban kloi grow YouTube kumnu ban pan gain ke subscriber kumnu ban pan spread ki video jongi pok YouTube te nang ne smat pini yo kum kita ki cai video ka channel jonga mo sampa subscribe na channel jonga hoi sakwe ka aban ong pi porlok ka we ka bakong santam nyangi kin YouTuber dangbun bagi YouTuber ki bab siang thu ya kane ka US tax maximum ki YouTuber kim itu ya kene ka US tax kene de ka bakong santam yangi ki YouTuber ki ba shna video ko YouTube la de phim fill kene ka form ka salary jong phi ka ba phi yo ka nong na po ka YouTube kan minus je ka salary jong phi lai 5% la de phi yo shubu spiojar shipnai te lai jar ka pindu ya ka nong jong phi la de phim fill je kene ka form tax te ya kane la pi kwa angan shnai pi ka video ka ba extra phangane kumnu ban feel ya kane ka US form ya gitu bel tip lupa te nai pa ikane video skip kane video but ya gitu ki ba don ka jing idea phangane te pila ban pe ya kane ka video jonga te ngan persang ban shnai pi ka ba ka video mo takan ta super tangane ken jing kra jonga please bune pi baro ban pa ikane video